Ki khubor kiba bniah. Ha Gujarat, ka jingïalang bam smai jong ka sorkar bathymmai ka BJP kan sa long ha ka Lah Sngi U Blei. U State President ka seng, u C.R. Patil, u la pyntip bad pynbna ïa kane ha ophis ka seng ha Gandhinagar hynne ka sngi, namar ka BJP ka la long kaba la khreh ban wan phai biang ha ka bor ha ka sien kaba hynñiew. Tad haduh ba la lum ïa kane ka khubor, ka BJP ka la jop ha ki 120 tylli ki constituency bad lamkhmat ha ki 36 tylli ki constituency ha ka ïingdorbar thawaiñ kaba 182 ngut ki nongmihkhmat. Ka Congress ka la jop ha ki 11 tylli ki constituency bad lamkhmat ha ki hynriew tylli ki constituency. Ha u snem 2017 ka Congress ka la jop ha ki 77 tylli ki constituency. Ka Aam Aadmi Party ka dang lamkhmat ha ki lai tylli ki constituency. Baroh ki riew pawkhmat ka BJP ba kynthup ïa u Myntri Rangbah, u Bhupendra Patel, lem bad ki myntri jong u ba kynthup ïa u Harsh Sanghavi, u Jitubhai Vaghani, u Raghavji Patel bad u Rishikesh Patel, ki la lamkhmat bad jop. Na ka liang ka Congress, u Arjun Modhwadia bad u Imran Khedawala ki la jop na la ki jong ki jong ki constituency. Ki kyrtong ka AAP ki dang lamkhmat ha Gandhinagar, Dediapada bad Jamjodhpur. Ka Himachal Pradesh, ka BJP ka la jop